haba pensyai halor ka jingwan tur ki khun ki hajar jong ka himal langren haka ar phu ar tarik naitung sha ka khasi hills autonomous district council ki balawan lembat ki mat jingdawa ban weng no ya Syiem jong ka hima upa im nangte Syiem yong ubadang shidap Kyntiew Khet da ka KHEDC kata hadin ba ka KHEDC keladap ban suspensi por ya u ka badai nadu ka senam ar hajar ar phulai halor ki jing keno ba ulle don bor ya ka hima Chief Executive Member jong ka KHEDC ba Winston Tuni Lingdo hakajan mi jong ka arpo ar tarik naitung ula pensyai ba lakan tiu khet biang ya upa im nang te Syiem yong kadai hadian bala dep Jingtohkit deki magistrate jong ka KHEDC na mau kurwan bat hak Jingtohkit ka magistrate kamlap kanu ru ka daw jong ka jinglia Bakla na Syiem nang te dei nakata ka daw la penlong ya ka KHEDC ban Kyntiew Khet biang ya u Nalor kata Syiem ula ong ru halor ka jing aipor jong ki khat san sngi ban penhiar syukino ya Syiem kila shuya lej bani karan sabar ndre nakaliang jong ula ong umla ban ong halor kata Toh beningkong akabide bat ka jing syari instate jong i ba anong te sing Syiem mo kumangi da tip hi ki records ki files ki bran po office na do arjar ar phulai la sha suspend di pending inquiry how to report ti hadin bagi la ayat ke inquiry shi khmat bat hadin bagi la wan shim ti mangi pada kum ke isi ki batumai pada ti ngila yo ban ya shom bat ki officers ya ayo ban pe ya tu ka inquiry report but habubun balang ngila ayo ban tokit ngila ayo ban ya wat banya di halor ka inquiry report ka bangi ngi shem ba kam ladon kanu nu ka serious allegation ka bai dei ba di ba anong testing Syiem di hadin bengila awat banyak di kum ka isi kum nakaliang ka jungi ngila ni snudei ba ngin reinstate bengi i kum Syiem pura jong ka himalang rin di kani ka exercise kala simpor yangi kum ba sisna makran bitang ki isi le jong mo nadu bengi wan ban simti mengi di kala simpor yangi hadu sisna kanti bangin yo bangin ya pej bangin ya wat banyak bangin ya pej ka inquiry report bangin yo banyak keren bet magistrate i balik ya ka inquiry report mari magistrate i balik ini inquiry report ide jong ka district council hi ibran hang tai po mo kurwat di lingba ka jing ai jing mut nani lingba ka inquiry ka ba i la dep le ka report ka bila lep le ngi syam ba kam don ka du kanu ka balong ka ba ka bante ban khum nani ban pen shisha ya kata ka jing sha kano ka be dei ba nong te sing Syiem kum Syiem to por kum Syiem sha suspend to por tede helor kata ka nong rim namar bangilai i shibun ki jing ki ba ka himalang rin kay kendo ki khun ki hajar ki be kendo ang tay ti nakaliang jungi ka isi ngila erai be ta ka wi ka sur bangin yari instate ya i kum Syiem pura hoi dei magistrate jo ka district council court kepada nang tay po mo kurwat o ya kata fi kum mga kumansu batay hang ni ya katu kala don ka court case ka baki gila ile si po ka hima himo di ngam da kwai abangan keren khambun katu namar pa hakani ka order ka bangi la ai ya nong te sing Syiem ngila dep kret chai bi hang tu ba hadin ka reinstatement ka jong i ku Syiem kan de ka kamram ku jong i ku Syiem pade ban lej ban pen sngo thu lani ban pen chai chi ki pai ba jong ka himalang rin ha ka be dei bat kitu ki jaka artli bat ha ka be dei bat katu ka management board ru ka ba ka court hi to ko por ka ai order kam shimla ai ka district council ban seng ya kata ka management board mo ka te ka court order hi ka ba ai ba kin le ya ka tu ka management board di halor kita ki jingshem ki jungi barokhat ni la lap ba judge ba ka district council ka kham ai order ban form la ni ban seng ya ka ni ka management board di ngila pan ka clarification ha ka be dei bat ba no te sing Syiem di nakaliang ka jung iru ila dap ai ni ka assurance ba ha ka be dei bat kani ka management board bat ki ni ki artli ki jaka ki badan dispute hang te po hima inlet chaki pai ba jong ka himalang rin ban penchai lani ban pen sngu thu ki ka ba kila rai ko ko do namar ba kani kam dei ka court case ka bile persyai ke district council kadai be happening gitu ki try jong tu jaka ka baki kam baki dei ka Syiem baki dei ka court Syiem yong bat ka himalang rin hi bro ko we
ti nga i ka jing start jong i ba nong tai sing Syiem ban penchai pai ba jong ka himalang rin ha ka bai dei bat kitu ki dispute chutu ti ngin sai pet ka ka bangin sai shim senjam ni syakmat ladang ila ayo lut yaki reports dan ila ayo lut yaki ki bang ila pha i ba nong tai sing Syiem bin pendep ka kam kumus Syiem syari state ha ni ka Kyntiew ko menta apok inquiry report le ka don tang kumba 7 to 8 points mo ti takadaw kumne filai i jing wan jong kitu ki khun ki hajar ki pai hajar na po himalang rin kila wan chenie ti arin bangi khot yaki bangi nya kren ti ngila pensyairu yaki ba pi hadu ka inquiry report namar nadu Julai arhajar arpulai kila ai ya ke jing ujor ti lingba ka to ke jing ujor ka jongki ngila pha syaka inquiry syaki magistrate ban le ke inquiry kat badang ya ke inquiry ru kila don ki jing ujor ki bala bun ki bala sertap ni tu ipi di ki bawan na kaseng samla de kaseng samla ro kay don hapring ke jing ya pipe arliang di hapring ki briu shimet du ngalayo competition jong kinong song tinggal ayo ru ki riu rong ba kum jong ba baldus e gini te ba kilawan ban ujor sangaru tinga ngal kren syai ki ba kani gari reinstatement ke jongi ye ba nong tai sing Syiem ka dei be tik tang halor ke inquiry report ka jing ujor ka ba PI hadu bangin dale ke inquiry report hadin ke inquiry report ka jing ujor ka bala arben ka bala bun ma ngimla syu ban chim yaki kala long null and void henry da ka bang ong kumtaru menne bang kendu ye kitu ki representative ki bawan chanieru ngong ye ki ru ba hadin bangila adab ya ka reinstatement but hadin bangila adab yo ya inquiry report ru kitu ki jung ujor baro shkata kila long null and void ti menta ki hab ai ngi ya ka jung ujor ka ba thmai ha ka bai dei bat ka jing kren ka jongki ka bai dei bat kham tam e bat kitu ki jaka artli ti lada ki dang kwa ban ya ki syahmat bangin examine da ka district council bin pabin kemut ki hab ai ngi da ka jing ujor ka thmai namar ba baro shkata hapring ka inquiry hapring ka reinstatement ka jungi kitu ki jung ujor bro khait kila long null and void kata te ka nakaliang ka jongki te kala ade ka jing bakla ka ba yu kai namar ba ka jing kren ka jongi ka ba shikenta tam ki kham ong e yingi ka bai dei ba ta khatsan singi ji hisha te ngilai khot ki ban kren ti kila dei ban pensowingi mene po bangirang ye kendu ba ki aipor ndai kumi kata ka jing aipor khmat jongi ki kham ong e ti kata te ngam numla bangan ai ka no comments ni hapan ye le kum ong ye ki mene ba halor kini ki jing ujor ka ba phin saya ai nani ai nang ni shakhmat ngin ya examine ya ka ngin ya pet ya ka we hadin ka we ti dangi don kam na kalian jong district council ru ban panjing penchai nong tai sing Syiem ru ngin ya pan tang prakam dei ka kam go bangila ban le kerki ti halor ka jing ujor kumbang ogi fi mene kelas sertap ka jing ujor ti ni hap pe ken ka we hadin ka we ken kita ka jing ujor lada kalong ka basyong dor nani ka long ka ba ibet ne em ba kum ka district council kan shimi kita ka jing ujor ban kan nya chakmat le si ka la man ai da ka shukos notice nani ka la pan da ka jubab haka bi dei bat u nong tai sing Syiem andrei kata ka jing aipor ka jong ki khat san sngi ki kham ya kren dei bat ni te ngai kata te ngam la ban ba khli namar ba da ka jing tho ru ki khamai da ka khtin ru ki kham ya kren dei tat adu ba kindami shabar bang se yo sno ba nakaliang ka jong pi ba pi ong ba ki aipor ngi ka district council khat san sngi tingin sai pe ya kata na da ba kim ai da ka jing tho te ngir ngi num la hai da bangin bat ya ta san sngi namar ka jing ya kren ka jong ki kham dei kata it's a serious allegation mo nakaliang ka jongki lalaki ki undermine ya ka position jong magistrate jong ka district council ba syong hangte mo korwat ban ong ba kamdei ka ba khoit te kala dei ka serious allegation nya ban shimi ka action ha bai dei ba kata namar ba ngi nakaliang ka jongi ka district council ni la IT sa magistrate i bala pen Khubor mdei tang ha ka kerdan ka jongi ndei bala pen Khubor da kani ka office jong ka district council ban le ini ke inquiry lada ki pai ba bubun balang ki ong bait ba kamdei ka ba hok na ni ka don ka nu ka jingle Shillong te kata kala dei ka serious allegation ba ki undermine ya ka position but ya ka kerdan ka jong magistrate ibangi ngila ai ka ni ka lat bin le ini ke inquiry